Kubor Kabatisi TV. Lawan Rashapi dak Modrina Auto Enterprises, Maulai Nongkwar TSS Road Shillong, ringkat ke Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Kendaila Shillong, bat ke Orange Nissan Lumso Po Shillong. Wan bantit ya ke Kali Datsun ready go bertemai, kabas kem bat bidor. Kum shibenta ka jingrakhe ya ka commemoration day ka bashiphaus ngi kanthi ka balas dang nado ka arpho waitrik urisau arajar arpho bat ka bankut hado ka laipho waitrik urisau arajar arpho ka office jong u commandant ka 6 MLP battalion umran kala penlong ya ka jingya mare balatip kum ka run for unity ha ka arpho hunyo trik urisau arajar arpho daga bapen sedang nado ka headquarter jong ka battalion ka badan ha umran hadu kasnong dosau bat one pai biang shakani ka headquarter jong ka battalion kidon hadu prapo ngut kinong ye shimbenta bat khatsan ngut ki riu paj ba ki bawan mi khman na ki village defense party bat kuntubru ki rangba snong jong kasnong umran yang bernai